Ka jing lekai football jongki khna school ne ka inter school Subroto Cup football tournament ar hajar ar pusau. Kabala penyai da ka office u district sport officer di Bhoi district. Kala Sdang ne ka sngi ka khatwei trik ujeliu ya ka ne ka lempung lekai football lapelong ha atli ki madan football kata ka madan lekai hanong jri bat hamadan umran yang bernai haba saki ya ka jing lekai ka ba menta ka sngi ka balalong hamadan nong jri ha ka keran ka ba hapo khatnyo snem ki khna shinrang ha pedeng ka Evershine English Secondary School lumnong rim kala pelim no ya ka Saint Joseph High Secondary School umden la argol la kawei ka Umsning Town School kala pelim no ka nong Thmai Presbyterian Secondary School da ar lanot ka Sdang Secondary School kala pelim no ka Bhoi Presbyterian Higher Secondary School da lai lanot ka Alpha English Higher Secondary School kala pelim no ka Sati Raja Secondary School la nyeu la kawei haba phai pat ha jing lekai jong ka kedan ka bahapo khasan snem karta jong ki khna shinrang hamadan umran yang bernai ka Umsning Town Secondary School kala pelim no ya ka nongkhra nonglengdo Secondary School da ar lanot Kemenken Christian Higher Secondary School kala pelim no ka Alpha English Higher Secondary School nongpo da pra lanot ka Mount Olive Secondary School kala pelim no ka MEECL Secondary School la saw la lai lengba ka tai berkar ha ka ne kelempung lawan yeshim benta hadu arpoprat league school ki bana po ka Bhoi district ngana ka yang jong ka district sports office tiap ba ka district level inter school Subroto Cup 2024 kelas tang tang sini bat ni song kemen ba ngila mekai ki atlet madan tadi hanong juri pada umran yang bernai berkawai ke standby ground la shubu kali ko maulen makan di hajuk por kemen ba kini ki school di bon cimenta ki under 17 boys under 17 girls, under 15 boys. Bapoi hadu Art League School, but Sanpur South League 15. Kila bani nak kai pha kini ke district level, but bikin mi pau pha kini ke tournament makang makin yang mikmat pat secara state level keban langshen. Kau ni bunai mendengan kau bunai Julai. Di haju por na termen ba ke seni kan bah ini ki por penaka ini ki matches ber haju por in final di termen menjawab penaka no beta ka kapatrik antar